ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Shua baka India kan Hiar Thma ya ka Pakistan. Kala don ka jingkinyo Jumai. Ha ka baka National Center for Seismology. Kala yathu ba u Jumai u bakinyo ha Pakistan u day u ba 6.6 magnitude. Ka jingkinyo Jumai ha Pakistan ka day ha ka Portugal duna arminen. Ha kapor bakinyo Jumai kipa nongshong shnong ka Pakistan kilayami nalaying lasem bat kinangmut bakaladei ka Hiar Thma jong ka India hanrei khamadin ki songtho no bakamdei ka Hiar Thma hanrei ka de ka jingkinyo Jumai Pynban.